Ha kawei ka jingjia accident kaba trim bad kaba i ma bha kaba la jia mynta ka sngi ha Ladmukhla kaba hap hapoh West Jaintia Hills District, ha kaba ar ngut ki briew kiba kynthup ïa iwei i heprit iba dang 2 snem ka rta ki la khlad, katba kawei ka longkmie kaba ïaid lynti na jan katei ka jaka ba jia ka jing accident ka la mynsaw jur. Katkum ka jingïathuh ki pulit la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por 11:30 mynstep ha ka shnong Mukhla, ha kaba kawei ka trok kaba don ïa u registration number UP 76 T 1960 ka la kylla ban ïa kawei pat ka Maruti Van kaba don ïa u registration number ML 04 E 0731. La ïathuh ba ha ka por ba kane ka trok ka la kylla ban ïa kane ka Maruti, kane ka trok ka la leit tynrah ruh ïa kawei ka longkmie kaba dang rah ïa iwei i heprit katba i dang ïaid na kane ka surok. Kane ka longkmie kaba la mynsaw ka dei kaba la tip kyrteng kum ka Soki Sari kaba shong ba sah ha Ladmukhla, kaba ine i heprit iba dei i khun jong ka ne ka longkmie i dei iba la tip kyrteng kum i Hawa San Sari, 2 snem ka rta. Ïa kine ki ar ngut la pynkit noh mardor sha Norman Tunnel Hospital Jowai, hynrei kaba la poi ha kane ka jaka sumar ki doktor ki la pyntip ba ine i heprit i la khlad. Ïa ka met jong ine i heprit la rah noh sha Civil Hospital Jowai ban leh ïa kaba donkam bad ïa ka met ba sah la aiti noh sha kiba ha ïing. Katba ka longkmie kaba dei ka kmie jong ine i heprit ka dang don ha ICU jong ka Norman Tunnel Hospital ban shah sumar. Ha kane ka jingjia u nongñiah ïa kane ka kali Maruti kaba la shah ban ha kane ka trok ruh hadien ba la lah ban sei ïa u la pynkit noh sha Civil Hospital Jowai. Hynrei une u rangbah ruh u la khlad noh. Une u rangbah uba ngat ha kane ka lanot u dei uba la tip kyrteng kum u Bah Kowin Susngi na ka shnong Nongbah, ha kaba ïa ka postmortem yn sa leh ha ka sngi ba bud. Ha kane ka jingjia ka kali tourist kaba don ïa u registration number ML 04 C 5529 kaba la julor ha ki bynta ba shakhmat bad kawei ka kali private kaba don ïa u number ML 04 D 3446 ka la julor malu mala. Katba u nongñiah kane ka trok u la phet noh na kane ka jaka hadien ba la jia ka jingjia accident, ka liang ki pulit ki dang thwet ïa u nongñiah ka trok ban leh ïa kaba donkam.